Kadar bar shnong umyam rengkat berkeseng samla shnong umyam ha ka arpunyo trik kula lengkot hajar arpusau. Kala penhap perdano ekatayo lek kemen jengki samla bagi nong shong shnong ha pedeng gejing ipu ipieng. Bala samru igijing ais ngop hash ginong shong shnong ke bala kam he karta barki khusnam shaginong job igijing kok beper bala penlong ha kani katayo lek kemen. Lawan ban ai men siem ha kani kajingelang penhap perda da uba peniat sing siem Chief Executive Member ke KHADC ko Mukongsan. Ha kajingeron berkat uba arangkan sai karbuki MDC ke Umrai Constituency uba Stevenson karkarang rang ba asnong ko umyam nelor kiwe-kiwe. Ha bakran gani kesengi uba peniat sing siem ulai kajingero ekador bar asnong umyam ke belala ban penlong yakum kene ke program le kemen. Kaba la banwanra ekajingi jingejan ba jinge teli ha pedengi nong shnong. Ulong ru bagi District Council kelanang tau sekawai pat kaan ban aibor yaki seng samla seng long keme hapo gejing pet jong kador barsnong banang penklan ya gejing pentrekam ke badan bor jong kini mau bersih ha kaba menta ka council kanang ap setang banyo ya gejing soi no ulat kejela ulong shosho bagi kon samla ki dan gejing kitli ka bakrau ban pet ya ka bah kamiat bat banrat dekong ya gejing snew ki bala bandrung hapo kasnong kam tam gejing snew no udrox ubal kata mat yong ya ki emlang salang. But kumala bensutu bagi ni kasnong la seng na rusnem kat kendai spa la yo le se ka jing itu ka ba tikna ka ba kerpang na rusnem kat kendai spa prapunyo ba menta da kumno ka lapoi kerta ka balai kunrio kamdai shu ka snem ka badang lingkot ka dei bla jingai but ka long kumni ko makalong kasnong ru nget scam bagi de ka jing yalam nanti jong ki long shwa but kumju ru ki ba menta ya ka ba kinang yo ban penjanai shushu ikut kontre kam shnong hangni but ni sutu baki shnong but kidong kamtam kan ka sinshar tanrai ka bangidon menta ka bangidang practice hadu menta ka badang don haki shnong ki it ki hima ki rat kidong baper ka dei nakadaw jong ka jingyo jongi ya ka ikhtiar lese ka bor ka bakerpang ha ka constitution jong kri India dang menin ni dang yaraki ke Republic Day but ngaso ban ong ba ngilong sya ki ba lakurku bandan haganika ri ya ka bangiyo ya ka jong ka constitution kalong ka ka ba la ban ong ba kham kerpang ya ka jat riu jungi wat ka de ka jat riu ka berit pa ka bruspa hagariti ka dustur hamtam ni kren ya ka sinshar khadar ni kren ya ka ketien ka thli ni kren ya ka aikur ajat ni kren ya ka khndo ka siap kalong ka bruspa adu kata tengah ya ladi ngasoban ai khublei kerpang ye ki long shwa ga jungi ki balala ban penwandur ban penrung ya ka provision ni la penong ka knit ka bahan reu ka bor ka bakerpang bandan ka jingada yangi ki barit pa kum ga jat reu khasi hapo jong ka ni ka jela Namar ladamdan ya ka jingada ka bakerpang constitution lisi la benong ka jat benriu ka berit pa jungi ka badan tang kumba khasan kan rulak syai kan poi menta lagi keren ya ka jingdap san hosnem ka jelam iklia ladamdan ka jingada ka bakerpang lesi ngilanang ringswai bat ngilanang du nakanika jaka henrai lingba ka jingada kerpang na ka constitution ni long ni man ni yo ban trekam kumni lai lut kum ngi long menta khamtam ki dor barshnong ki hap aga jingpet jongka district council but yakani ladon yaka an ka bakerpang kata ka appointment and succession of chief and headman act 1959 ka general act kata ka principal act but lingba kata layo ban aibor ye kisim bangin ai kisanat barkum bakalong ko umyam kahap kahima melim but kadika shnong kalayo kasanat kum kinong elam shnong nasi kumram ashnong layo nakahima melim